kikubor nagaslem jong unongsan hima. Kikun kihajar jong kahima nong spong. Gilakin no, baka jingweng ka Khasi Hills Autonomous District Council. KHADC, yauba kintiu berlangs imli kumu acting cheo jong kahima nong spong. Kala bandon iya shalandet namar kamkwa ban penbet uput usam bat ka jela asam. Namar kilaweng chisngi shwa bana jurip yakijaka habalak hawa. Kubadon hajing kiniput bat ka asam. Kani kajing penpau jong kikun kihajar kahima nong spong. Kadai kajing kendu kerki mentakasngi hanong spong. Hadin kajing syaweng no ubak kentiu berlangs imli kumu acting cheo jong kahima. Kilapan pauro baka KHDC kalaweng yu ubak kentiu berlang haka kandel terik mentau benai. Shwa ban lejurip yakajaka jong kahima nong spong habalak hawa markap bat ka asam kebelapan baik rekat bat ka Deputy Commissioner Ribohoi District. Ka kerteng juga dai Lord Stars umli kadai no nong chong snong na ukun ujar hapok ka hima nong spung bat kadai tresnong rukna nong spung kaliang jungi hadin ba laweng ya uba kentiu berlang kumu acting chief gilayo ngilayo i kikam kijunguh kepor ba ulong kumu acting chief ulah somit ya kikot kisla habedei bat uput usam jong hapok ka hima ka jungi te haga jing sisa haka khat nhiều tarik jong une ubnai ka eksekutif darbar jong ka hima jongi rengkat u acting chief kalayo banya penbet banya keren bat ka DC jong ka Ribohoi banya pek banya hiar satisha bakla para ban ya pek ye kiput kisam hapok ka hima ka jongi Henry kendet pat haka khandri tarik ke council kalaweng no yo acting chief jongi naga ket tengas ngisngeu ban ong ba kane kadai ke ba kala bandon ke ba shalandet lane tip kidon ki jaka ki ba ngemla ban singothu tip ke council kadon kti ayu ka le ayu ha ba ka kalalong kumba ka shifting ba banyak penbet ya uput usam hapok ka hima ka jongi te nakaliang ka jongi ngidon tang kene kwe ban ong ba lada ki jaka hapok ka hima ka jongi ki ba ya khaput bat ka asam ki badon hangte hari boy lada kidu ngaseu ban ong ba UCM jong ka council ba titos ba UIM ilaka uba inshat uba jamborwar lada kite ki jaka ke badon hapok kahima ke jongi kendu bat kenlek cha asam ngaseu ban ong ba ka jingit kli kanlek chaki namar ba hajing sha nakalian jong acting chief ngilepet gikot kisla ulah semir lot baro yagikot ki ba pensisha katkum kikot ki ba kahima kadon Henry kanep ke jinglek jong council patip ke ke banja ngimla ban batai lepa ngimla ban singotu lepa Henry tangkawi kalong ba ladang ngidu ya kite ki jika UCM jong council bat UIM ilaka wa in charge ya ka ilaka kidi bat kitkli bat hagajing yo i jongi kum gikon ke hajar hagajing sisa detang une acting chief ubang iju i man kata yau ka office ma ka jupli arsen license hagasiti yau gikon ke hajar kinongram snong ki badan tam bani kendo yo acting chief kala pensuk baki la bani kendo yo hapok ka office terikam jong ke hima Henry tip ka ke banja kini ki non sensar ki ba ka council ka unu non sensar ba ka council ka bu mata tip ula nem kumba unu acting chief ula bansong hapo jong ka office jong ka hima arsen license sitayo te ni penpau ka jing snodiao ya ka jinglek jong council ba ka wang ye ki bru ki badan ka jingit kli ki badan ka mensim bantrei na benta ka jingbiang hapok ka hima ka jongi hadin balaweng yau acting mentagi thungpat nagaliang council gila thungpat sawi pat uting utau di uba eral jarwa sisa ka jinghun bat ka jingbom hun lada ka council kalaweng hak yau acting chief ba kentiu berlang haginorim ke bebiang ni hab hiban hun hab ban bu dawe namar ba ula penkheng lada ula penkheng ki kendon katkum ki kendon jong ka council Henry mentapap jin ong hun ngim hun haba ka klem gino ki daw klem gino
kinorim ke konsil ke suweng la kaweng si bentang ngimdon ban ong ban persya ya uba eral jerwa ne ya uno uba ke konsil ka ibet bantung namar bantung ya ukli nong syarhi kade konsil henry lada klam kinong rem ke babiang pat banwang ya kad ya ukli nong syar pade ngisngeu ban ong ba ngimsngeu tenat kan kata ka jing persya ka jungi kalong de namar ba konsil kaweng klam kin nong rem ke babiang kan na kaliang ka jungi kum ki kun ki hajar ka po hima giladon ka jing ikut kirurung ba na kidong kitan beper banginin budin dia kena kekam ba kum kene ka jing sya le jing penken an na jing penken kandon jong konsil ban suweng iki klik nong syar pok hima ka jungi kumbaya khayi hakiyo kihat na kaliang ka jungi ngim strat te kata ka bangi kwa ba kum ki kun ki hajar ka hapok jong ka hima ngimi sekmat ban pek perman lane banum ailat bakum kini kenja hapok ka hima ka jungi na kaliang ka jungi ngi dawaru na kaliang ka konsil hadin bakalaweng ya une acting chief ngi dawaru na konsil kumbale une acting chief uba konsil kalaweng hangti hapo baklapara hakapor une acting chief udang bat ya kam kumuklit nong sensar pok ka hima ubu ya kibriu ban pek lane ban pahara ya ka jaka hangthi hapo bakla para hoj ha jing sisa ka bakla para kat kum kamap jong hapo ka jela ka jungi ka dei ka wi ka jaka lane ka burar dispute ka ba don ka jing ya fair lane ka jing ya keni tenrei kum kadak ka jing penpau bangilong trai ya ka dei ka jaka kat kum ki kot kisla unu acting chief ulabu ya kibriu ban apahara ya kita jika ban peni ba kita jika kihap hapo uput usam jong ka hima ka jongi ban peni ba ngi don ya ka bor sensar hangte tenrei tip mentang ka konsil haba kalaweng no yu tip banosu ki ban apahara ya kita jika lane ban bisar ne ban pek ya kita jika tenakaliang ka jongi lagno konsil kari ban bu breu ada konsil kambu breu ru kadai ban hukum lane ban ong ya unu acting bathmai ban bu breu hante lakumno sangut rimut ban pahrai kiti jika khnang ba kiti jika kinumlet saka sarkar Assam kata kadai ka jingkwa ka jungi